To my channel. Pait ïa phi kine ki video. Ïa phi ïa kine ka lembit. Tip ïa pyrtuit ko labit ne lembit ne em tip. Heh ba hini jrong. Ha jrong hini wayar. Hini post wayar light ïoh. Pait ïa phi wat siat khynnah ada ni jri sim ko. Eh khynnah. Dei tu suloi phi siat tu suloi dei. Dei tu suloi. Heh ba ïoh. Pu ju ïoh ka mani. Ken ken ïoh ka. Heh dam pu ïoh. Eh u siat ka da ngan niong heh oh. Heh ba ïoh. Nang step om ïa ïoh de u liwan sa yung re tu. Pait paralok kane ka labit. Ong ïa ka ktien shnong i ka labit. Heipor mynmiet wan soh ko heini, tylli light te da ïap ko tu wa ring light ka wa toh wa em lymeiñ ko te ring light ka. Dep dei te te kat ïa thuh ïa ka lad ka luti kamnu u leh ïa ko. Siat ïa da jri siat sim leh aru hap ko rtoh ïa rbit ïa aru hap ïa ko. Rtoh ïa leh. Da ïap ko tu te neh ko hatu tylli light. Da kani ki deiñ ra ai tru i te pait mat kamnu ïa u ïoh i. Ïa kam ïa mo tru lane ïa mo ïa mo pynhap ha khyndaw. Oh, khniang ïa na ïa. Peit ke re. Bo bu hap hap hap. Hello hello peit ba ïoh. Peit ba ha do ku de ïoh ïa do nu do ïoh. Welcome ïoh, welcome, welcome. Eh ba ïoh. Eh ba ni. Tip de ïap mo i mo ring light ïoh, ring light ïap mo. Welcome, welcome to my channel ïoh. Ha jrong post hap ko dep de ïap ko. Rbam ngi na. Mati nya ïoh. Ring light ïap re. Oh, di em lymeiñ em ni det. Di em lymeiñ em ni kam em lymeiñ bru em na ing ksaw ring light ïap ko. Uhuhu. Di dok kena tu. Meiñ meiñ na ubam ni. Mo dai ya mo bru. Hello paralok sngewbha ïa subscribe sngewbha share ïa kane ka video jong ngi. Ïa phi uni u lembit not a try um te ngi dai ma. Ba kate da ïoh uni da ïoh uni doh wa hap ha em jrong post kop sar wa ring light da ïa u pan ïa khmat ole ïoh. Ring light ïa khmat o da man ngam ni. Te sngewbha share like subscribe ïa kane ka channel ka jong nga ni video nga share leh sha ki paralok phi khublei shibun paralok. Wat pait wat pynlut por ïa kane ka video nga mo khublei.